Hakini kisi layo sngo ya kacing sngo artatian ki babon ki pajba mensaati ka COVID kat kendai. Wala hapring baka sorkar ka la penong ya Jingpynshai kaleng ki dong pat kisnong. Mentaka singi ka absantere ki jelleo arja arfuai. KYNJATSHAI layo banya keren bai Doktor Lyngwa ibala pensyai sepam kumno ka jingdon kam Tika kenang banya daya uknyang COVID kat kendai. Ngadi Doktor Lyngwa i Doktor bapit hakani Kajayau Urban Health Primary Health Center nga sukuman ngadi kapor bang yo kani galat ban ay Jingpynshai katu kani Halor jong kani Tika COVID vaccine ni ibang ni hari India jungi nado usnam mo balala ngila ya Lyngwa kapor ka ba ado kata namar ba shibon bhaki brio hapo hari jungi bar wala kani kajala jungi kila yo yung ni kunyang jingpang COVID-19 but haus namo balala ka jingpang kamshim da salat palat ndai kata wala kataru kidon kibre kibayap ndai hau news nem ka ni ka jingwan yo ka jingnan sha na shop ka sen ka baar ya uni u da uni kunyang jingpang corona kalawan ra ya ka jing ka bakraw namar ba ladon bun kibayo yung ni kunyang jingpang but nalor kata kibayap ru kilabon. Tidak na kata-kataw kawan ra ka jing shepting pat ka jing pensmit yangi kibrio pat nado man simsnem habalawan ka di ka klam ngila ong bat ngiyay duway yu blay try kan ra ni ong lanu try banuan ka ngidyo ya kata ka daway ka ban penkya yung ni kunyang jingpang lani lanu ngidyo ya kata ka jing ya kata ka vaccine lani ketika ka baniada ti Lyngwa jong kini ki kendiat benai empat dap sisnem ru ngi iba haunu snem ngi la yo ya kenika COVID vaccination but ya kenika COVID vaccine las dang ban ai na du shitari jong March apo keri India jongi di makwa ban ong ipi ba kenika ka injection COVID vaccination kedai ke balong ke besengan mendai ke bar septiang namar mangi ngila ai ya kenika Tika bat namar bangila ay kan mentangila slur bangi ngin pet ikinong pang jungi ngin yarap yaki bagi pang sistem ani tho hok ipi hausnem balala bon nangi ki doktor ki nurse ni septiang man pet ikinong pang ru namar bangi ting yo ngibet yo ni kunyang jepang ti henry hau news nempat namar bangila shen ya kendika Tika banyada rengkar bagi PPE ki wei perkilat jingada ngila ngosngan bangin sumari ki brio ki bapang yung ni kunyang jingpang bat la dangi pek kamtam ki hospital ki doktor bat ki das ki batri hakini ki COVID wards kapno ki hab banya kersum banya yarap ikitu kinompang ban pet yaki ti nakata kadaw ni bat ngi iru babon na kini kinong ki doktor ki nurse ki ba tri turu wat lada teng ki yo yung ni kunyang jingpang wat lada eye injection namar ba ngi ong baka jingeda ka ndai ka ba shispa mang shispa ka jingeda ka dan ndai ka ai ka bang i Lyngwa jo ki kendiat banai ka lomba kitu ki brio ki ba la yo ya ka di Tika wat la da ki yo yu ni kunyang jingpang lu isu sistem lu mala kim da jenjar kim da sistem hadu kim da poi hadu si ICU but lale ya ka study hapo CMC Halor but ki ong ba ndan hi ki ba yapru kiba rung ha ICU kinong 3 kiba yo layo ini COVID vaccination kiduna but kiba yap le ndan gibayap nakipon spa agud kinong 3 jo ka CMC Halor ti tatagalong ko we ka ba ki brio ki ong ba kadi ketika kadai ban penduk kun ndre ya kataru lalap babon kinong 3 jo ka kya kibalayo ya kani ka vaccine na do kibnai March na April menta kila armet ti kumnukin ong bag penduk kun habang kini kila armet wat adin bagila dat yo katu kadli benai kani ka vaksin kawai pada ka jing sungtu bakla ki brio ka de jing pen ting ko tempan jong itu ki ba nang ban pensap yang ini ki khana ki balam ler ki ba pentrim pensmit ki brio kadai hana ba hadin arsdem ba ro ki brio ki balayo ya kani ka Tika kin sayap no ti ya kayap ke im ngila si ban ong mengi menu ban yap lanu ka
Kesni bakha kesni bayam kadai ke bala bu utrai bu nong kam. Bat nginum la ban pengkelai kata. Ki doktor ki bastat kanu ki persang ban yarap ki beri apa ki pang ki bestam. Ni tab ICU, tab apa ventilator. Nri ya ka jingyap nginum la ban pensange. Dei tang blei bala ban pensange jingim ko jungi. Ti ban syong gumta kam ban om bakin sayap kam la long bat super khat mo kisi. Hadin arsnem ki doktor ki nurse kini ginong tre ki basyakmat ki ba yarap ki beriu khamtam hukum gini ki por jo jing ki bala ship ki de ki inject dada ki yap no instant gitu ki bam tre ba ship inject dada ki instant kita dada ki pang shitam mo kita kinle che ha ba ki hospital la kham te today ban perkhat bet kumta da thau da wa ha ba ngi shim ye no ban perkhat kabam ngau la long kata ti nri sakawi ngalaban ong ba de la da phim shim ni gani inject la da phio yo no covid yap no tang arsnam rum am ti kan mentoy ye yu kan sirkom da la ba ab yu tau arsnam ban ba yap no mentana mar ba yo yu nya jipang ti ha ba ka ka bang kwa ban ong ka long ba so ba ban da thau da wa da perkhat wat sungi bit ya ka ka ba ki brio ki ong namar ba ka long ka bam la long kawai pada ka ki brio ki ong anak kumno ba kandi ka tika kan trikam haba niyo ya kandi tika tang hapo katuga ni benai tang sisnam rungda kumno kandi tika kala ban trikam nitip ba kari India khantam kandi kawai na kiri ki bala snai ya ki tika ki babonjat na mangi i ka nup teli ki tika ki bagi bapli ki khon ki ba do dang kha tang sukha la yo tika bat ni ka India ka degari ka ba ai ye kitika bat ka ba snai kitika ki babon apo perthai namar bangidan sibon ki brio kinong song ki bon ti kari India ka long ka bala pen tebit bahaya ledi bat rengkat bat ki teknologi ki sing start ki bala sam de ki wei pat ki ri ki bala khap ki shapram kari India jungiru kala snai gini ki vaksin bat ban penyo kloi kani ka vaksin ong pi kitu ki scientist kila tre overtime palap por bat met bat sni klem jong khat namar ki i ya ka jingker ki jong kata ka jingyo no ya kani ketika ti haba kila tre sitom kata balengin myo ya kani ketika bat nolor kata kini ketika baro kidai ki bala le research kemen ki benta ki bagi penerkam kani ketika kidai ki bala le research ki bun snam Pistang ban lum nang ni nang tai ban penbet ban penbiang bat ban le se ya ka jingpet benia hangta ki i bakandi ketika ketrikam ina kata kadau ngakwa ban ong bangingim dei ban perkhat bakla ba kedi ketika kedi ke ba su ka basule hangdak bugmak kedi ke ba biang namar ba ki research ki pen i kata